Banyadahi nuk kenyang Shemphang COVID-19. Kajing patha jong ke Sorkar lengba ketenat ka Koit ka Khiah ka Longbej ban om yelum bon Riew sijaka. Ban yang jengai iwei ni iwei pat bat ka ba kham kong san ka long ban thet kti bon sien ka sisngi bat ban long ki belek khoj yala ka met ka phat. Na ka benta kito ki bahab ban mi bet na layem. Kam long ka basok ban bot renti kajing patha jong Sorkar kham tam ban sat kti bon sien. Wala ke Sorkar bat ki Riew 3 months ngobha ki labo ya ki jaka thet kti ha kaleng kisnong ki thau. Kumtas ka wikalat ka longpat ka hand sanitizer ha ka ba phini I bamenta ki Riew ki slebet elaki kti laki don ha ka no ka jaka. Tang haki farmasi, menta kamlong syok ke besuk banyak tiat iki hand sanitizer. Ban nakaliang jo ke Sorkar ru kamlong ke besuk ban penbiang lot ya baru kinong syong shnong ke jela. Ndrai hakum kene ke por, ban Iakit lami ke Lyngkor jong ke Sorkar. Lami ke wei ke kenhuan jo Riew Shemphang Haka Koit ka Khiah ki bada ke jing Shemphang jong ki. Kila pai kemat cakakam ban shna bat penmi ka hand sanitizer na kene kenong ba shlong. Kini ke unit kadi basically ni sedang as a COVID response team na kabenta jong kini ke Shemphang coronavirus mo I director I bamenchwa jong I Dr. N1 Swed ila form ya kini ke COVID response team ha kini ke COVID response team ka we ni ke unit ke bedadan kam kadi ke manufacturing unit jong ke hand sanitizer kini ke manufacturing unit jinsha ni focus baitang ya ke alcohol based sanitizer namar ba ya kini ke unit ni kuat benchna ki hand sanitizer ki belak benyarap betik ya kini ke Shemphang coronavirus. Kini ke unit ni don ki expert na pharmacology, kemut ki doctors, kum ki pharmacologist, ki don ki biochemist, bat ni don kumanga I microbiologist, ki bayatre lang ban penlong ya kini ke hand sanitizer ke produk ke badan kambha kedang ban penyap yo neu kenyang coronavirus. Tinggi la istang ye kene ke unit nadu atrik jong April namar ba hadin ba ngi la don ke meeting hapo DHS research ni sngo ba ke jingdon kam jong kene ke unit ham tam ya ki healthcare bat ya ki Riew tinggi istang no ya kene ke unit haka atrik jong April. Kini ke procedure ke steps ba pendan kam ha kini ke jing shna ya kini ke hand sanitizer ke sedang bed nadu ke washing but drying kidon ki Riew ki bala assign ya kini ke kam ba baru khoi kitiar ki ba pendan kam ya kini ke unit adi ban saj bhashwa and ya kini kitiar ni saj ro daki high spark solution amde di ki sabon ki balong ordinary kade de high spark solution hadin be kila adap san ni sa penrakyang ya ki haki oven hadin bela ada penrakyang pan ngile pat dia ke sterilization ke benta ke badan kong ke badan kam tam ha kene ke steps namar ba ke de ha kene ke sterilization ba ladan uno nyang Shemphang uba la bandrung ha kamet jongi lingba ke lane lingba kitiar kitar ka por basan la ban destroy la ban penyap ha kene ke sterilization ya kene sterilization kumba pilai ngila pendan kam deki machine ke beki khot ki autoclave kini kide ki high temperature and high pressure machine ka temperature jong kini ki machine ka ya hado 121 degrees Celsius but ka pressure kide ka 15 psi pressure.
sterilization ni hable ya ke calculation ni haban calculate correct proportion namar ba ke calculation kade ka bakal abu bet ke WHO ke dan artili ki formulation 1 and 2 ni pendan kam the formulation 2 kabangi pendan kam kumba 99% jong ka isopropyl alcohol 3% of hydrogen peroxide around 98% of glycerol a correct proportion ka biang bhangi de ban calculate bha but ni haban prepare ya kene ki hand sanitizer accordingly te ya ka distilled water ka bangi pendan kam ha ka ban prepare ya kene ki hand sanitizer ro ni add ya ka distilled water accordingly to the volume of production bangile hadin bangila le ya kene ki calculation ya gitu ki tiar pat ki bala dab ban sterilize ha gitu ki machine ka bangi khot ki autoclave ni the ya kine ki reagents kine ki chemicals ha gitu ki tiar but hadin bala le ka proper mixing ka baki shukun ro manually kane ki entire procedure ni le manually kamot ki brio ki kham hap bu ke effort ki hap treshitom ba nang ba ka to ko por bale mixing ro ki hap ban mix bhai gitu ki reagent but hadin bala le ka mixing ni wan ra pade ya kane ka mixture sha ka wei ka room kata ka room kade bande ka air conditioned room a clean spacious room and kane ka room ni khot kade ka quarantine room the quarantine room is the most important room swab and release ya ka sanitizer sha ka outlet namar ba ka jingdon kam jong kane ka room ka long ba ni haban bo ikini ki sanitizer ki bangila ada prepare ki bala dep tap hakini ki bottles ki ba don ka size ka ba pair ni haban bo ikini ki sanitizer hakini ka quarantine room kumba nyo po ar kanta ka jingdon kam ban bo yakini ka hand sanitizer hakini ka quarantine room ka long ba la day ba ja ba don kino ki knyang ki bala ban le se ban rung hapo hakapor bangi prepare kini ki hand sanitizer ka don ka we ka chemical ka bakerteng ka hydrogen peroxide hakini ka nyo po ar kanta kala ban pinyap yakini ki knyang te omla ban prepare ya ka sanitizer menta ka sngi aino he lene aino la shai ni de ban bo nyo po ar kanta knang ba ngien ailat ya ka hydrogen peroxide bahkan penyap bahkan penkuit ke jing jabok ke bala bandan hakapor bangidang prepare hapok ka apa nyo po ar kanta kene ka procedure kene ka badan kam tam haba shwaban palai ya kene ki hand sanitizer shaki pai ba ka jingdon kam jam kene ka procedure ki khot ka antimicrobial efficacy testing ni le ya kene ka procedure knang ban pen i ba une u hand sanitizer u bala shna ha kene ka institute jangi u yarap ne em ya ka benta ban penyap ya ki knyang ki bala bandan ha ka met jangi te kene procedure mantan ni le ngi shimwe standard organism u badi u zodomonas ni add hakini ki plates jongi but ni sa theppat hakini ka incubator hadin athu sau kentang in sa check ba hinsi iba hakutu ka jakka ba add ya une u hand sanitizer une uknyang unam grow hande hakitu ki jakka pade bamdan ya kani ka hand sanitizer kini iba un grow utu u knyang jingpang nakata ka daw ka penshai ba une hand sanitizer jongi u alcohol based sanitizer u yara bha ba ulang significant bha ban penyap ya ki knyang ki bala bandan haka net jong upre
Koit kini ki produk ki bami nang ni haka jing shisha kabanengkong ngi kwa ban ai ki hospitals yagi healthcare yagi government offices Henry hadian baki pajba ro ki la tip ya kane ka jing shna jong ki hand sanitizer hang ne po pasture ka jing shania jong ki pajba ngi lai I hi namar ki la wan keliman man kapor shakane ka office ban ngi himla ban khangi ki yaki ro ngi de ka door jong kane ka hand sanitizer labo da ka Ministry of Consumer Affairs kadai bed kat kum ka jingbo jong kane ka ministry ka ong baya ka arspa ml pila bande tang shispa tengka te kum ta ter hoi ya kane ka unit jongi da ka jing ya tre shitam lang jong ki doctors ngi dan arngot ki pharmacologist iwe doctor thank you iwe de doctor marak idani by chemistro ide kong warjari ngi la yakren bat ngi la wa bhaban pen plan shushu ikane ka unit da ka ba ngin supply kambon shushu ik volume mentang kumbala mention manila ngi supply tang khatsan 1000 aku 1000 ngi de ban supply de liters knang ba ngin la ban supply ki district bat shaki jaka de tang hapo shillong te kermen ba shakman in la hi ban de ya kata tingi mentas ni namang mimdon isopropyl alcohol hilalian ada ethanol which is 80% glycerol but hydrogen peroxide nadu atherik April ni lah sedang but ni lah ile bandi berapa nila pas na office kile glo ki pa prokhaj bandi especially mengi supply ki hospitals but ki office Ho ikane ka label ngi I safe and effective hand sanitizer. Bling yong safe namar ba ngila pendon kam dagat ko formulation ba ong mane ka WHO formulation which is considered very safe ka bha ya kibrio. No allergy reaction ngila pendon kam shwa ban release outland la I complimentary bro khoi bakin ya thu kibrio ka long kumno. Ngi claim lab AA ba kibrio ki complain ka allergy reaction. Bling yong effective namar ba ngila le ya ka way ka test kabadon kam kade ka antimicrobial efficacy testing kane ka test kalong kade ka microbiological testing kabangi kwa ban pensyai ba uniu hand sanitizer bangi shnang ne uyarap ne da ka ba penyap yakine ki khnyang tingi lab ba hadin bangi la le kane ka testing ngi lab ba kalong very significant ka ba hoat penyap yu khnyang jingpang nagata ka daw ngi bo yakine ka kateng safe and effective hand sanitizer